Ka Jingïalang Kynhun Myntri ka Sorkar National Democratic Alliance NDA ka balam khmat da ka Bharatiya Janata Party BJP haka khat pratari unai lur araja arpusa kala Mynjur ka kaipot lani ka panel report halor ka phang Kawei election lani ka One Nation One Poll. Kumban Shukudau yak High Level Committee haka Jingïalang President Barim Kari India Ramnath Kovind la thau hau nailur arja arpulai banya thir banya yakisian jam ban penlong election haka jukapor. Hau banai leber bentau senam ketika komiti ka balam khmat dau Kovind kala IT yak kaipot bak khat prajan rus pa arfun rusla ka badai ka jingmi na ka jingya thir bat ki bayadan bantalang boro ki riu tibet bat ki jingwat banya bashis pa khandai puwaisngi nadu bala thau yaka haka artari nailur arja arpulai. Kani ka Mynjur ka Kynhun Myntri kala wan long shisngi hadian ka jingkran Myntri kampo yeng ka Sorkar India u Amit Shah u balaong makawai election an pentri kam hapo ki sansnem batling ba kani ka Sorkar bamenta. Kumban Shukudau bahaga jingkran Myntri rang badu kari India u Narendra Modi haga sngi rakhir lait lut kari India hau banai bala dapru ulakran halor katai ka phang da ka baulaong baga jing penlong bun sien yak election ka kata ka jingkiu kari haka roi ka par. Kiseng san hima kum ke JDU bat LGP ru kila ai jing kersan ya kani ke benta wat la kiseng ki badan hakal yang persya haka yang darbar thau ai Lok Sabha ki persya ya kani ke mat bala Mynjur da ke Jingïalang Kynhun Myntri an sarak pat haka yang darbar thau ai Lok Sabha ban penbait renti ya ka Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ya kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.